U Blei pi sai sien pat hakini kepol na duk ki hap ki beret ki samla ki long kmi ki long pa na ki lang jong ka United Christian Faith Apostolic Church hakini kepol tingi U Blei ru mengilak ban poi cheki yang ki sem ki jong pi man la ki sing try bat kani ru ka de kita ki ka bangin lek komen bat lek thau buram mi ka kerteng ka jong Blei ti hakini kepol chwa bangin sendang ke jing shakri kan puli na ka tien ka jong Blei bat hang na dia nang tapan ngin lek lang ha ka jingdwai kan puli nak ketika ke jong Blei ke bangilak ban syam nak kitab Isaya kalau nong ke basan pusan kan khot ke bahan rio ba kumjuk ru nak gospel jong Evangelist kalau nong ke basau ke khot ke ba ar pulai bat ar pusau ke kentien ki bang kum ni wat piau trai kat badang lak ban syam mi u tu kerpat u kat ba udang hajan Tynrai kapor kajia bat kalong mentaken habaki nong mani Blei ke bashisha kin ya mani ukpa hak mensim bat hak bashisha na ba ukparu uwat ya kibakum kita ban mani ya u Blei ulong mensim te kadai ki ban mani u ban mani hak mensim bat hak bashisha tungin lek lang ban pendam hak jingdwai Kopa jungi bahab neng awan hakmat jumi kenya Blei sai sin pat ken kopa kini ka step ken ku Jisu ban aingu ye me ken ko try ba me pen yo kini ka lat kum ki kun ki jong me kenya Blei ban shakri ye me ken ku Jisu leng ba kini YouTube channel ken ko try nga dwai kenya Blei ba men pen kentang no ken try ya ka dok not ke jing mo che berkat ken ko try na man ga dan ye ka jing shlor ban rung che ke jing rokat ga jong me leng ba ka snam ga jong kun jumi Jesus Christ ngangi scam ken ko try ba men ker ku ken ko pa kini ka si ken ko try ya barok ken ko pa ki men sin ki bas ngap leng ba kini ka channel bat kumjuk ken ko try men shak men kerku kan try ga jing ro ba ga jing meni bat yo shakri jong me wan kren shim ti ni ko po dang sa baro jong ga jing shakri nga idea me ha ga teng Jesus Christ nga duai amen ti ha ka ni ka por pat in let shak ga jing ro ba ga jing meni yo try ngan idea ka por ha ka Shekinah mountain worshiper ba kan ya lamengi bat hadia nang tapat ngan IT bet ya Evangelist Daniel Katrai ba in yasam hap deng jing ka ktien ka jong Blei shall separate me from the love of Christ? Who shall separate me from the love of Christ? Shall trouble or hardship, persecution or famine? No one can separate me from you. Shall separate me from the love of Christ? Who shall separate me from the love of Christ? Shall trouble or hardship, persecution or famine? No one can separate me from you. And I sing, no one can separate from you, and I'll sing hallelujah, hallelujah to the Lamb, and I sing hallelujah, hallelujah to the Lamb, and I sing hallelujah, hallelujah to the Lamb, and I sing hallelujah, hallelujah to
Jesus. We worship you, Lord. You are worthy, Jesus. You are holy. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? Holy. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? Oh, what is the Lamb? Amen. Bakut, bakut, Milong U Blei ba don boy, ba de long try, ba de long try. Bakut, bakut, Milong U Blei ba don boy, ba de long try. Body long try. Amen. Oh, me long baku try. Me long baku Jesus Jesus. Oh, me long baku. Dan shukin go try baku mami. Ya shami ka buram Jesus Jesus. Shamiga buram try. Nikong ai U Blei pi UAP baro ki parlok ba ki parabanget ki bajuai beteng ban pek ni ka channel ka jong ka United Christian Faith Apostolic Church ba nga ai U Blei ka bangi la ban wan byang shapi ya ka banya sam kting ka jong Blei ha ni ka sngi ba nget ka ba U Blei nyu ban kut khu ye pi UAP we ka pinang shashkor na ka ktin ka jong Blei ha ni ka sngi ba ka khubor ka ba U Blei ubu ha ka donut ka jong ni ka sngi ka long bangin yat kum ba dei byang ni bangin yat kum ba U Blei ukwa ha ka jim ka jong ba jong pi bat ka ni ting ka jong Blei ngale pension rem na ka shthi ka jong Paul skinong kolosai ka nong ka ni kong ka khot ka ba khandai ba shipho ki kin tien ki ba ong kum ni na ka banta kata mangiru na du kata kasngi bangile yo sngo ngim man that shu ban duai bat ban pan na ka banta jong pi ban pendap e pi da kata ka jing tip shaphang ka mon jong u ha ka jing start bat ka jing shampang ba kenjaman siam baro ba phinyat kum ba dei byang ya utrai ya kan penso bha baro da ka ba seiso ha ka jingle babha baro ba da ka ba nangroi ha ka jingtip ya U Blei kene ka ktin ka jong Blei ka ong ha ka dekhot ka ba shipho ba phinyat kum ba debyang pangile ban pet ru ban nga na ka shthi ka jong upol sikinong Ephesus ka nong ka ba saw ka dekhot ka ba ningkong ki kin tien ki ba ong kum ni namar kata nga unong sa bendi ha utrai nga kerpat ya pi banyat kum ba dei ya kata ka jingkhot da ka bala khot shapi baktin ka jong Blei ngan puliru na ka shthi ka jong upol hi Shekinah thasni ka ba ningkong ka nong ka ba ar ka dekhot ka ba
kat wei kat ar ke tien ke ba ong kum ni kum ta phia tip kum no ni la le ya wei bo wei na phi kum ba pa ki khon jong u hi ni kentu ye phi ni penslor ye phi mai kerpat ye phi khnang ba phnyat kum ba de byang ya U Blei u bla khot ye phi Shekinah bat ko buram jong u alang ni pet na kini ki dekhot ki bangla pulis phi hagani ka si na kini ki lightly khot na ksti ka jong Paul ki nong Colossae ka shi ka jong Paul ki Ephesus ba ksti ka jong Paul ki nong Thessaloni phi ye ka ba upo u yai ban ye ki bangai ye ka ba kinyat kum ba de byang shita ka jingkhot ye ka ba la khot ye ki bat kata kaniru kali ka jingkhot ka jong U Blei nam ta jong apa sepi ki para banget kali ka jingkhot ka jong U Blei yang ba ya phi ki bla priang yu jisu bangin yat kum ba de byang bangin yat ka ba kum ka jingkhot ka jong Blei ke kata ka jingkhot ka jong Blei na kamanta ka jim jam ba jong phi ke kata ka jingkhot ke kata ka jingkwa ka jong U Blei na kamanta ka jim jang ba jong phi angin pet ka baning kong ka ting ka jong Blei ka tu ka sti ka jong Paul Colossae ka khot ka baning kong ka ba shpau ka baning kong kalong bangin yat kum badai ya utrai ban pinso bahai U Blei ka jingkhot ka bajong U Blei ya ka jim ja bajong phi ka baning kong ka long bangin pinso bha ya u la pin emenga phi ya ka bangin pinso bha ya U Blei kata kari ka ba U Blei u kwa nga phi ha ka e ke ka bangile ha ka tien ka bangi kran ha ka jinglong jing em ha ka jing shakri Blei kat ka baning kong ka long bangin pinso bha ya U Blei kum nongin la ban pinso bha ya U Blei ho le sing is ngo ba ong ka long ka ba e ban pinso bha ya U Blei henrei ka tinggal jong Blei ka thi jong Paul Ephesus ka long ka basar ka baning kong ka bangla puli mane ka long kata di ka jingkhot ka jong U Blei kata kri ka jingkwa ka jong Blei ka long bangin pinsobha tangi u ba tangya u hi namala dangi dang jiet hi ban pinsobha ni ka perthai ka tinggal jong Blei ka ong ha ka thi jong upol sinong galtia ka nok baning kong ga khot ka ba shipho ka tinggal jong Blei ka ni ka long ka jingkli ka ba upol u ong tho ka ong hatu ngarang pinsobhan ya U Blei nang ka pinsobha ki bri hatu nga bho ya U Blei nang bho e ki bri ka mu la dangi dang long ki ta ki bri ki ba pinsobha ki bri ngim long ki shakri jong U Blei den takadaw ka jingkhot ka jong Blei ka long bangin pinsobha ya U Blei ge jim ka ji kum nong ila an pinsobha U Blei ka baning kong ngila an pinsobha U Blei ka dei ka bangi ya ka kum ktin ka U Blei ngila an pinsobha U Blei dei haba ngile ya ka man ka jong U Blei haba u jisu dang dan ne ka slapar the pin pulin ki south ki gospel ka bible ka u jisu u ju ong bra ne ktin wang ba ka man ka jonga ka long ya ka bangan le ka man ka jong pa ka jingkhot ka jonga ka jingbam ka jonga ka long bangan le ya ka man ka jong pa uta ubala pha enga sine ka perthai bat nganget namta ka jim ja ba jong phiru ka jingkwa ka jong U Blei na ka manta jong ba jong phi ki pra banget ka long bangin pinsobha ya ka man ka jong Blei ngila an pinsobha ka man ka jong Blei kum no ngila pinsobha ka man ka jong Blei a phin puli ba ngana ka sti nong rom ka nong ka ba phra ka khat ka ba phra ka tingal jong Blei ka ong kom de ka sti ka jong upos nong rom ka nong ba phra ka khat ba phra ka tingal jong Blei ka ong kom ne kumta te kita ki balong hakado kimla pinsobha U Blei kumta te kita ki balong hakado kimla pinsobha U Blei lada nginang ya hakado lada nginang ya ka jinglong jangkado nginum la an pinsobha U Blei lada ngilang kwa an pinsobha U Blei ni haban i ni ka jinglong jaro ki kini ki jinglong jangkado ni tip habala khanga phi habala khanga phi na usumba jong adam la khanga phi naka jinglong do ni don la khanga phi rin khat ben ki jinglong ki bahiar pateng no adam nadu bala khanga phi ni don ki jinglong ki bakting go jme ka tho akashthi ka jong upol sinong gatia apin puli ka thi jong pol sinong gatia kanong ka basan ni pan phai bat nga ka thi jong pol sinong gatia kanong ka basan ka khot ka ba khat riu ka ong kom ni henreng ong tu ya do man siam ti kum ta phinam pandap e ka jingkwa ka do namar kata ka do ka kwa mar pasha man siam buta man siam mar pasha eta ka do bat ka khot bakak khandai kong menta ke jingle jo ka do kilong ki ba pau ka long ka ba klim ka bam khuat ka ba le nuti ka jimni be thau ka jing aksut ka jing shun ka jena ka jing pihun ka jing bitar ka jing apat ka jing khlat ka jing patnyam ka jing bishni ka jing buat ka jing dikiat hawa bat ki ba kum kita kata ka bible ka ong phina puli hang ni shishnok dang i ki jinglong jong ka do ki jinia ka jing prat ki jing bishni ki jing pihun ki jing klem bat kum ta ta da shibun ki jinglong jong ka do lada nga phiru kum kita ki banget
kum kita ki para bangai kita ki bla priang ju su ngidang ya ani ke jinglong je kado nginam la pes bahai blai ada ngidang pendap ya ni ke jingkwa je kado ki ba khira sang ho ngila priang ju Jesus Christ let's say dan preng jing ngidang dan ke jinglong je ngidang ke jing bishi dan ke jing pi ho ngidang ke jing Thai sniu ha ke jing berkat ka jing ngidang kita ki jinglong ki ba ki jinglong je kado ke jing bitar shla ada ngidang kita ki jinglong ka Bible ko ang ba nginam la an pen so bahai blai ndai ke jing khat ka jong blai nga pi kalong bangin i ya ni ke jilong chakdo bangin i no ini ke jilong jong kado baro ha ke jim ja ba jong pi tidak let's say dan pring jongi apreng ke janti let's say ke jim bitar let's say habadan menu bapendam ngapi tentang ke jim bitar kawan let's say dan ha kapor kaba mo kini ke jilong chakdo ke jing kwah jong kado ki ke lemba ki khmat let's say kum Thai sni kwe i kum kran sni kwe i pen so si ya ki wei ngai pi kita di ke jinglong jakado hare ke ka bak ting ko jong blai kwa ngai pi ka kwa ngai pi ya ka ba nginom yat ka bakum kado nginom pendam ya di sheng ni ke jing kwa jado hoi ke jinglong jakado ki wan habadan menu ba pen bitar ngai pi teng teng ni bitar habadan menu ba pendam teng teng ni bitar ngimla ban ye sha hare ke ting ko jong blai ko ong ba ha ka sti juk pol galatia ka long ba san khop ar par pen pi i to ki so ka jong mesem ki jinglong ke jong blai ki ba u blai kwa ngai pi dan ka jing Iaid bangin dan ka jing ai syasem bangin dan ka jing lesbon ho ka jan tentang ha ka jan tentang ngimla ban le kita ngimla ban penmi ini ke jinglong ke jong umsem ngimla penmi ini ki so jong mesem ha ka jim ja ba jong pi henry kom ki hun go jong blai ni dan kam upol ong ha ka sti jong upol se ki nong thasni kal nong ka baning kong ka ba nong ka ba ka bang la puli mane upol ong kentu ngap penslori pi nga ai men simi pi bat kum jo ne ka ha ka ni ka smiru ngap kentu ngap penslor ho ni haban yade ma tentang kini ki jilong jero ki khira sang ni haban yakon ni haban lanade ni haban penyap tron ka ba ko kalong ban penyap tron ya ki ke jingkwa jong ka do bro ini ki jilong jero ki ba khira sang habadan pembitar ki khira sang ni bitar lagi dang kaman penyap tron ladang i kwa an pen so bahai blai de ladang idang pendam lade ka ba ko ong ha ka stishnong kasti ke Shekinah Galatia ka bangla puli mene kalau ngilang pendam di seka jingkwa dok ngilong kita kinong le persya u blai nginam la pas bhai blai dang dan kini ki jinglong chaka do ha ka jim ja ba jong pi ke jing kentu ke jim ja ba jong pi ni ka ha ka ni ka sngi kalong tungin penyap tran ya kini ki jinglong jong ka do ya ka jing bitar ya ka jiania let se hayang samngiania shiparangiania le tungin penyap tran ya kini ki jina let se ka dan ka to ka por ka ba wan ka bangi kwa ba ni ngi kwa ban kran ke ek ba ki brio ken ja kwa ngi kwa ban kran ke ek ba ki brio ken thangat Handai ke ibang kuat orang pi tungin penyap ikini baro hak jam jam pi ladang dan kam banyak kon ban penyap ini ke jelon cakado nak malah ngimla ban penyap ikini ke jingkwa jong kado nginum la pen sobhayo blai te ke bang kuat orang pi ni ke si kalong tungin pen sobhayo blai dak bangi penyap tran ya ke jinglong bagado nak malah nang ya ikat bakum kado lang nang pendam di syakado syake jingkwa jong jong ki khmat ke jingkwa bra jong kado lang nang pendam di nginum la pen sobhayo blai ngim sim la ya kum ba dei biang ngim sim la ya kum ba blai kwa ke jing ngim sim la ya kat bakum ke jingkhat ke jong blai mak tinggal jong blai ru ka ong ha ka sti ka jong pos ki nong thasani ka nong ka ban ka nong ka ba saw ka de khat ka ba ningkong ka ong kum ni ningkong thasani ka nong ka ba saw ka de khat ka ningkong ka ong kum ni Hakabawai no ku prabanget i kerpat bangi kentui piau tra Jesu bakat kumba pila pediang yingi kumnu kadei ya pi ban ya ban pensobha ya ublei kumba pinang ya ru pinang roi nang roi kani kani ka jingkhot ka jong blei ka ong bangi nang ya kumdu ban nginya pensobha blei kamut hakka jumut ka jong ba chpingi dei bandan malang kasi habangi ke mestap malang kasi habang habangi ke ngidan kam banan ka jumut ke ka bangan pensobha blei habaki dan esekinu ke jilong chodok ke blas dan sedang ban khira song ngidan kam ban penyap tran yo ke ban pensobha blei nama bakata kari ka jingkhot ka jong blei hakka jim jong apa jong pi kata ri ka ban ningkong kalong bangin nyat ban pensobha blei kumdung nyat kum ba dei biang kumdung nyat kum kapakum ke jingkhot ka jong blei kalong bangin pensobha ya ublei bat ka baar ka bangin pej hani ka sngi ka bangla puli hi mene na ka sti ka jong pol skinong kolosai kalong ka ningkong ka rekhot ka ba shipho ka baar ngani ban pej hakani ka hani ka por kalong ba phinyat kum ba dei biang ya utrai ka pensobha baro
da ka ba sei so ha ka jingle ba bha baro ka ba ar ka ika jing khat ka jong U Blei ha ka jim ja ba jong phi bangin long ki bre ki ba sei so bangin long ki bre ki ba sei so ha ka jingle ba bha baro ka jing khat ka jong Blei nam ta jong ba jong phi ka long bangin le bha ka jing khat ka jong Blei nga phi bangin long ta ki bre ki ba sei so ba ka ting ka jong Blei ka ong ha ka gospel ka jing yo anes kon long ka ba khat san ka khat ka ba khat riu ka bible ka ong ba U Blei ong ngala jit ye phi ba phin yo ba phin sei so ba phin yai let ba sei so ru U Blei kwa ngai phi ba phin sei so bai kum ba ka julong hi ha ba phi thung jing thung ha phi thung jing thung ha yeng phi kwa le se phi thung so phi kwa bu to dieng u jing thung ba phi thung phi kwa ba nyu i ki so te kum ju ka jem ja ba jong phi U Blei kwa ba nyu i ki so ha ka jem ja U Blei kwa ni ban phin mi ki ta ki so ki ba bha ha ka jem ja ba jong phi ba ka ni ka ting ga jong Blei ha ka ni ka benta ha ka sti ka jong po kolosai ka ni ka ong bangin sei so ha ka jing le ba bha marketing ka jom Blei ru ka ong ha ka gospel ka jom Matthias ni ban phai banga ka gospel ka jom Matthias ka nong ka san ka khat ba khat riu ka ong kum ni gospel Matthias ka nong ba san ka khat ba khat riu tu pen shai kum tai ka jing shai jong phi khmat ki briu ba kin yo i ka jing le ba pha jong phi ba yo ya ro ru yo pa jong phi u ba ha ki breng ka bible ka ong ka ting ka jong Blei ka kran hangi ka ting ka jong Blei ka hi kai ngai phi ba kong ba ngin long ka jing shai ka per thai ngin pen i ka jing shai ka per thai da ki ai da ki ta ki jing le ba bha khnang ba ki briu kin yo i bangi long ki khun ke jong Blei ngai phi ki jing le ba bha ka jing khat ka jong Blei ka ong bangin le ba bha ho ai teng teng bangin le bha ka long ka ba e re ai ba ki jing le ba ju hi ken pau she ki briu ba ro ba ting ka jong Blei ka ong na pulia ka sti ha ka gospel hi ka jong Matthias ka long ka apre ka ba spo spangani ka brio ka ba wan ban sat ikijat ka jong Jesu da ka ni ka dabi alabasta ban sat ikijat Jesu da usnyu u jong ka ba ka ba ka bo Jesu ong ba ya ka ni ka jingle ba jong ka on ya lap shakaleng ka perthai ka le ba ka len na di ban le ba yu Jesu ba ka ba ka ong ba ya ka ni on ya lap ha ba U Blei u kwa ngai phi bangin pen pau ka jingle ba jong phi da ki kam ka jong phi ki ba man la ka si bangin pen pau ya ta ka jinglong ba bha ha ka jong chim teng teng dang ka pot ban le bha ta teng ni man thaj no teng teng ha ka bangin le ba bha ta teng ni solo wat no dang ka pot ni le bha ki wei mo ha bangin le ba bha ngin le bha no ngai phi ngin le bha para breu ngin le bha ki wei pat ki bran kam bangin le bha ta dang ka pot ka e ngi dang ka pot dan ka pongi man thai no teng le bha ki bri handai ngim i ai handai kan ni ka tin ga jom kan ni ka jing khat tutip ba kan ni ka jing khat ka jom le bangin le bha ki bri compare ki bri ki siu ki liang phi compare ki bri ki le bha ni ki le bha phi re nga phi ngi dan kam ban le bha na bar ka di ka jing khat ka jom le ba ki ting ga jom le ka ong ka thi jong pon ka tiak nong ban riu ka khat ba khandai ka wat man thai ka man ne mar bha mar ha ka jing le ba bha bun sin ni thai no ni le bha shi por ta ni thai noแต่ตั้งเขาดังกระปองเละพายกิเวฮะบักกี้กิมเละพายอย่างงี้อีทัดเนาะอะไรตุเต็บบอกว่าไอ้บังเละพายกิเวนักดาวบักกี้บริวกิเละพายงี้ว่าไอ้บักกี้บักเพนเละพายกิเวดูนักดาวพิกว่าไอ้กันน้องนักทิ้งก็จะไปรู้ก็อ่านฮักกี้กอสเปลก็วัดฮับพิเละพายหน่อยเนาะวัดไอ้บ่กักตีกระเดียงกันติวัดบักตีกำมอนชงพิรุกันเลยกำมุดวัดไอ้วัดเป็นปัญหาแล้วเนี่ยวัดไอ้แบบพินโยไอ้กันน้องฮันนี่กับประเทศพิเละพาอะไรพิเละพานักดาวบักดีกับจิงขัดกับจอมเลยพิเละพานักดาวบ่กระดีกับบ่อุเบลอุกว่าไอ้กับจินพิบ่พิกว่าบัญญัติกรมกักตินกับจอมเลยแต่เดินกระดาวกับไบเบิลก็อ่องบ่ตรงนี้น้ำมันทัดบักกันบังอินเละบ่พาบักตินกับจอมเลยฮิรุก็อ่องอากัสตีกับจอมปอลอาร์เทสนีกัสตีกับจอมปอลอาร์เทสนีกับอ่องกลุ่มนี้อาร์เทสนีกับน้องกับบ่ไล่กับขัดบ่ขัดไล่กับอ่องกลุ่มนี้เห็นไรมาพีกูประบังไงวัดมันทัดกับบันเละบ่พาก็ติงก็จะไปกองวัดมันทัดกับบันเละบ่พาตัวนี้บันพายรู้นะกะสติกจงปอลติตัสไลน์น้องเด็กขับบันนี้กองติตัสไลน์น้องเด็กขับบันนี้กองตุปกันมากี่บันเป็นหัวไอเดียกี่น้องสัญชาร์กี่บัดดันกับบอดบันก็งูบัดบันลองกี่บักลอยให้กับจิงเละบ่พาบัดกับบาเบิลกับกรันจอนชิบุนกี่เด็กขัดให้ติงก็จงเลยกับบักกรันยังกับบังเงินเละพายกี่เวปัดบังเงินน้ำมันทัดบันเละกันนู่นกับบัดเดย์ให้กับจีเอ็มจ้าบ่จงพีหาพิสโตพิเดย์บันเละไปบัญญารับอีกเว้ยเพียงกำบันเละเพียงพิสโตบันเละกับบัดเดย์เพียงกำบันเละบันน้ำมันทัดบันน้ำกันรันเดียนบันดุมันเสียมาพิเละบ่พาดังกับปองี้ดุมันเสียกับบันเละบ่พาไอ้ตรงนี้น้ำมันทัดให้กับบันเละบ่พานำมาบักตากระเดกจิงขัดกระจอมเลยให้กระจิมจังหวะปัจจุบันบังอินพายบังงารุนักสติกระจอมปอลกับอาร์ชกินองกอรินกับกสติกระจอมปอลกับอาร์ชกินองกอรินกับน้องกับขันได้กับขัดกับพระเตียนกับองกุมนี้
Bat U Blei ulak ban penroi kerhai ka jing A baro shapi kenang ba ba pidan halakasi ka jingdap baro haki AK baro pinyo nang roi kerhai shaka jingle ba ba kabal kong bangin le ba de ngila ban le ka jing A ka joy ko ma oi pidan ka pongim so thaj ban le ba ki brio ngim so la ban le ba ki wei pat re da ka jing A ka joy phila ban le ba ki brio da ka jing A ka jong Blei phila ban pen pau ye ka jing long ba ba ka jong phi de hang ta kan ka ba ko ong ba ngin sei so ha ka jing le ba ba kuki brio ki ba shashkor tinga jobe ne kasi wat man that ya ka phenle bha ya ki wei pat wat man that ma de ka jing khat ka jobe dang ka por phi no ma sim dang ka por phi so that na bane abha de tinga jobe ka kan tui phi da phi kwa ba ko tinga jomle long wat man that bane abha bat ka ta ka jing le abha jong phi bat ka ba ko ong ba on sayalap kum ba long kan ka kan thai ka ba ko ong bu ji so ong on yalap ya ka jing le abha ka shaka per thai baro bang ka jing le abha phi kam long ka bale na ei ba tinga jomle ka ong ba U Blei umde uta U Blei ubam ubale shiliang U Blei ubam yo i ha phile bha ki wei dan ka por phile bha ha ba dan manu ba i dan manu ba ya ro dan manu ba ai ma sem phi dai phi kloi phi dan ka man sem man le bha yai beteng man le bha U Blei wi i ma phi pendap ya ka jing khat ka joi phile ya ka man ka jong Blei ha ka jim ka jong phi ba din daw wat man that ka man le ba bha ba sak ka balai ka bangin ya pet ha ka ni ka sngi ka ba ko ong ba ka baning kong ka bangin pen so bhai Blei ka jing khat ka jong Blei ka baning kong ka long bangin pen so bhai U Blei ka jing khat ka jong Blei ka ba ar ka long bangin sei so ha ka jing le ba bha bangin sei so bangin am long ta ki kristan ki bam sei so ngin long ta kristan ki ba terkhang ki bam dan ki so andai ai ha shishnu philen ai ba ki bile ki ni i ya ki jing long ba bha jong phi ai ba ka jing bha jong phi kan pa shi bile bro kan phi yo kalat ban le bha wat man that ka phi yo kalat hanu ka banta ka U Blei pli kalat ban le bha tu le bha de ka dulu chung phi baro pinam du no la kanang bat ka balai ka tinga jong Blei ka ong kani ka khat ka ba shpo sti ka sti ka jong po ka la sai ka man kon ka ba shpo ka ba khat du kong bat da ka ban nang roi ha ka jing tip ya U Blei ka balai ka jing kwa ka jong Blei ta ka jim ja phi ba phinang roi ha ka jing tip U Blei om dam man shukut ha ka jong kristan ka jong phi om man shukut no ta ha ka jile je sang ka jong phi de ai ba phinang san ha ka ran yang ha ka jing tip U Blei ai ba ka jilong man sim je phi ka nang san what ai ba phin long khlung sa ha ka jilong man sim let's see phalong kristan la slam re ka jilong man sim kam pa sham la san pim pa sham la san re ai ba ka jim ja jonga ba jong phi nginang san U Blei ka jing khat ka jong Blei ba ka long bang nang san ha ka jing tip U Blei om bang i thu u jisu tang kum unong pen em om bang i thu u jisu tang kum ta U Blei joki kristan re ai bang in thu u jisu kum uta uparlak bhajan uta U Blei ukpa jong ba jong phi u bala ban pendap e ka jon kam u bala ban pentengan ha ka por ka ba ngi sofi u de uta uparlak bhajan u balong ukpa u ba iet ka men sim ka ja ba phi unong pen em unong sispa dek ai ba ngin dan ka jing tip ya U Blei bangin dap ran yang ko ba tin go jong Blei ka ong ada pin puli ha ke sti ke jong por upor ukhat e ki bangai barbor ya ka bangin san ha ka jing dap renyang bangin long kum ukres bangin baka jing long ka jong phi ka ngin long kum ukres ba ukres un pau shaki bri ha ba ki bri ki pet ngai phi ha ka kom kran ha ka jilong jm ha ka jing bet ha ka jing hak ha ka jing shida ngi long kum ukres kan bat ka ting ga jong Blei ka tari ka jing khat ka jong Blei ka long bangin san ha ka jing te ka ting ga jong Blei ka ong ha ka sti ka jong pol ka ba a ki nong thasni ka nong ka ban ning kong ka khat ka ba lai ki kan tin ki ong kom ni ka de yangi ban aingu ya U Blei hala ka smi na ka banta jong phi ko pra bangai kumba ka long ka ba de ken na ba ka jinget jong phi ka nang roi shi ka de ba ka jing it parlok jong phi wei pa wei baro ka roi ka thai ka tinga joi ka ong ba ka jinget jong phi kan roi wat ai ba ka jinget ka jong phi kan chukut no tang ba phi nget u jisu re ai ba ka jinget jong phi malagasi ka nang roi ai ba kata ka bai ko ong ba hani ka sti jong pol thasni ka ong ba ka jing it para bangai ru ka nang roi na ka por sha ka por ai phinang roi ha ka jinget phinang roi ha ka jing it ai ba ka jinget jong phi ka jinget ka jbi ka roi kum dungin roi ha ka jinget ka bible ko ong ha ka sti shin nong room ka nong ka ba shipo ka ba ka jinget ka wa ka jar ka ba yo snow ba yo so ting ka jong Blei phi ka ban khlan ha ka jet ka long pusan ting ka jong Blei pudik ting je manak si pusang ting ka jong Blei bat kum ta ken ka jing che kan roi ta dan ka por ha kum ni ka per thai tan ka jing arta tien kawan ka jing shap tien kawan ta dan ka por ngi shap tien kum nun ban pendap e ka yeng ka sam habale habangi i ke jing ja sorong ka per thai ta ngi shap tien yo ngi kerdu ngi shap tien yo ngi yap ngi shap tien yo ngim dap yang ngi shap tien yo ngi yo ka jing pang sam kawan ha ka jim jaw pi he pi dan ka jinget mai pi kata ka jing shap tien kan pet ka jinget ha ba pi dan ka jinget ka jing shap tien kan pet baro kum nungin yo eta ka jinget de pi ai pusan te jme ta tang ha bawan ka jing shap tien pi
pi pediang keting ke jong blei pi pusan keting ke jong blei kata ka jishap ting kan pelot baro ka jingat jong pi kan roi de ha pi dan ya ketin ke jong blei pinamla dan shibun gibru ni si gishap ting ke ka daw ba gishap ting ka daw ba kim dan ya ketin ke jong blei kim dan ka kular ke jong blei ajen dikila tep ya ka kular ke jong blei kinom shap ting dalai ru em kitep bo blei du nong pendap jong kitep bo blei du nong ya da jong kitep bo blei du nong pelat udai nong sumar jong kinom shap ting le sidam pe jong pi ha ka ni ka pot pi shap ting ka jingpang pi shap ting ke ki ja saudang hari pi dan ka kular ka jong blei pinom shap ting dalai ru em de daw pi kwa ban la ka shap ting barbor pusan ya ketin ka jong blei pen kan mau de ki kular ka blei hoi pi tep ting pi jo so ndai pen kan mau ya ka ketin ka jong hoi pi pen kan mau de da ka ketin ka jong blei kata ka shap ting baro kan phet na ka jim ka jong pi tep bli nong pendap da tang ha pi ba ka perthai ka hiran ka perthai ka kerdo hari pi tep bli nong pendap pinom shap ting dalai ru em si pi ba ki bru ki pang ki stam de pi tep ting ka jong ublei du nong pelai du nong ya da pi pinom shap ting kata ka ketin ka jong blei kular ka jong blei kan beloi ka shap ting bro pi fan gen ha ka jingai bat ka ba ar ka ting ka jong blei kong ai ba ka ji e jo pi kan san ai ba ka ji e blei jo pi kan san ka e kata ka ji e blei ka ji le jong pi ba du blei kata ka jinga dei ka ji dei ka bas kam pin dan kata ka ji ka ba im bat bajan ba blei kum ta kan pin sham pin long ta ki bri ba san ba pin roi ha ka ji ba ting ka jong blei hero ka ong ha ka sti ka jong pol ka baning kong ka sti ka jong upetras ka baning kong kesti ka jong petras ka baning kong ka bible ka angkal nong ka ba ar ka khat ka ba ar ki kinten ke ba ong kumni kum ki khnung badang kha tu pin kwa he da ka ba sngur ka dot ka ba dei min sim khnang ban yo san da ka shaka jing pen em ba ka bal ko ong ba ai bang inang thrang e ka ka dot ka blong ka ktien ka jom lang inang e thrang ka ngo plan pi thrang ting ka jme ka no plan bi la se ni ki phim yo ka ban je sang se ni ki phim yo ban shash kor ting jbe ha ki ye mani re ka no plan bi pin thrang ting ka jom le da pi ai pusan man la ka si ba de han ta kan pinang e san pinang roi ha ka jingan de da ra ka e bang kwap nong e pi ai ba ka jinget ka jom pi kan roi kum no ka jinget kan wan de ka pi sha squad but ye pusan yak ting ka jong blei kum no ba ka ji e japi kan roi ka ji e blei japi kan roi de pi bandam ba ka jingdwai de ka pi dan ka ji de ka empik him step kan ma yu blei ha kum tang ka ji e om tang ka ji e ka jong pi blei kan roi de ka ji e para bri kan roi pin ya ha ka ji e ba ka ba ong ba ka ji e ka ji e ka tap e ka jing palat baro ha pi roi ka ji e ha pi e ka jing pakla je koi ngai pi te tang pi no mi e ta ka jing palat pi e be tang ka jing ba ki bun ki bre man ka ba ki duna ka ji de raw ki e be tang ka jing sniu ki i be tang ya ke e ka bam dei re ha ba phidan ka ji e ka ba ko ang ha ka sti skin nong koren ka long ka ba khalai ka sti ka caution koren ka long phai ka ba ka ji e ka ya sha sam ka ji e ka les bun ka ji e kam ji pi hun ka ji e kam ju le kham akor ka ji e kam ju bitar shla ka ji e kam ju sarong ka tari ka ji phi roi ni ka ji e kadan ka jing subun ka bible ka ma kini ki so he kila mi han ka jim ka jong pi ki so jom sem ken mi na phi dan ka ji e play ka jim ka jong pi te de daw kani ka jing khat ka jom le kani ka jing kwa ka jom le nam ta jong jong pi bangin nyat kum ba de biang bangin nyat kum ba u blei u kwa ai ka jim jong ba jong pi hoi wala ha ka jong bring dan shibun ka jing duna ka jing bakla re u pol u kuntu ha ka sti kinong thasni u pol kuntu anga kuntu nga pin slori pi nga ai man sem pi kerpat ipi yak pinyat kumba dei biang ya kam pin sobha ya ublei ti raw kani kalong ka jing khat jong namta jong blei ha kani ka sni kani ka jing khat ka jong blei ka jing ka bang kwa man pin kan mai pi na si kani ka jing khat ka jong blei ba ka jing kwa ka jong blei ka bani kong bangin pin sobha ublei namala khat ingai pi la pin imingai pi ya ka bangin le ka mon ka jbe pin swai ublei bat ka ba ar ka jing khat ka jbe kalong bangin sei so ha ka jing le ba bha baro bangin man that ka man le ba bha apren ka janti le singi man that no handing man that kat ka ya kat ka lat bo le pi tu yai le bha tu pen mi ki so ka jom sem ha ka jim pi ba ai ba kita ka jing sei so pen long ki bre ki ba sei so ha bo ble pe ngai pi i ki so ki ba u ble yo khet ki so a pen ple ting ka jom ha bo ble yo so na ka jim ja pi u ble u dap da ka ba da ka jing so si bat ka long ka ba pen so si u ble la ngim sei so kum ki bangai tungin long kita ki bangai ki ba sei so hala ka si bat ka balai ka ba khat du ai ba ru bangin san ha ka jinget ba ka jing e ai bangin dap renyang do kres ai ba ukres un pau ha ka jim ja ba chabi ha tin ka kran ka balu ka ong ba kadan ka jing subun kan ka jiga e haki ken tin ki bangi kran haki kam ki bangi le kita ki jinglong ki bangi pen i shaki wepat ki briu kin i yo kres ai ba ukres un pau ha ka jim ja ba jong pi ai bangi long ta ki briu ki ba san ha ka jinget kum nungin san ha ka jinget dei haba ngi dan yak ting jme dei haba ngi pusan ting jom le ngin san ha ka jinget kum ba ting jom le ka ong ba kum jong ngin san ha ka jing iet ngin san ha ka jing iet yo blei ka ji blei jong pi kan long ka berham ka ji jo blei jong pi wala ngim
kim yo le jasang hare ai berkata kaji iblai kan pejak no mak tinggal jong blai ka ong baki sip khadu ka ong baki jing jong ki babuan kan man khriat no let's say pik bu ka jing kli di hatu kaji iblai jong pi hatu kalaman khriat hatu kaji iblai jong pi kerham ada let's say no pi kalong blom ane kalaman khriat le perham pat sahi sini kaji iblai ka jong pi perham pat ya ta kaji iblai ka jong pi ba si kaji para brio le si kala pejak perham ba sai sin pensan ta kaji iblai ka badan hakadonut ka jong pi te kumta kan ladangi le ki lightly ki bangai banta pi hai ni kasi kalong ka penpau bangiat kumba de biang ngiat ka bakum U Blei ukwa ka jimja ba jong pi ngiat kumba U Blei ukhat namta ka jimja pi ka tari ka jing khat ka jong Blei ngai U Blei la kur khui pi ni kasi lemba pi sha squatting ka jong Blei ba tengin pendam la ka jing ngin pan bon na U Blei ngin pan ka jing U Blei bangila banyat ka kumba U Blei banginum nyat ka bakum ka do banginum yat banginum long ta ki Blei ki bam sei so bangin san ha ka jing tengin duai U Blei ni kasi ba try ya rap yang ya ka bangala ban pensobhai me hakikam jang baro bangen penyap train ni ke jinglong chado ki bami mana kasni ki bastang ban khira song in penyap train ba ya ka bangin long ki bre ki ba sei so ba kham tam ya ka bangin san ba U Blei hala kasi ke jam pi ma ba U Blei pe bangin san U Blei siam so ba du ta tengin pendam lang ke jidwai ni ka por Blei ker khui pi kopa ji bam ne nga aingu me kopa hari kasni ka ba ngala banya something ga jong me ni ka por ko try ka me hikai ngi kopa nak tin ka jume ya ka bangin nyat kumba di biang kuma me kwa ka jim ga ji kuma me ka tari ka jim khat ka jume ya ka bangin nyat kumba dei kopa bat ketika bangin long kita ki bri ko ta ki ba pen so bhai me haki kam baro kopa bangin penyap try ni ka jing long jong ka do ki ba khira song ha ka jim ga jungi le se don ka por kopa ka bangin la banya sha kopa le ngai ko try ai ka bangin nyat ban le ka mon ka jume bangin penyap no ka jing kwa ju ka do baro ande bangin pensbhai me ko try ba kumju try bangin long ki ba sei so haki kam ba bha baro ko pa le sirong ka pangi man thai no ka bande ba ki so thai no ko pa le ku try nga dwa ai ba ka ji ai ga jimi kan lo ka jimji ka bangin le bha ya baro ya ka bangin pen pa ka jing long ba bha shaki wei pat ko try ba kumju ka bangin san ko pa ka jing tep me om tang ka bangin shu long kristan om tang bangin shu ngai hame re bangin ngai san ha ka jing tap me aba ki bri kunyo i ya mi ha ka jim ko ji ha ki tin ka bangin kran ha ki kam ki bangin le ba hanu ka banta ai ba ki bri kunyo i ya mi ha ka jim ko ji ko try ba bangin san ha ka jing ngai bangin long ki bri ki ba dap da tin ka jami ko pa bangin dap ka kular ka jami ngi dap da tin ka jami long ki bri ki ba kamen ha ka ji em ko pa ba try nga dry ni ka po bangin san me mana kasi ha ka jim go ji ko pa bangin san ha ka ji Blei bangin san ha ka ji ye ki wei pan bangin san ha ka ji ye ka jami ko pa ba tra bangin dani ki ni ko pa ka ta ka long bangin pendep ka jim khat ka jami ni ya ko ma me kwa ka jim go ji ko Blei shibun ko try ting ka jami ne ka po ka ten ji sungi pa ne bro amen tu Blei ko khui pi ne ka sngi te ko Blei shibun ngangi scam ba pila yo ma de ka jing ker khu hai ne ka step leng ba ka jing shakri ti to U Blei ka jing sup un yo ban ker khu ker hai pi tat andang in ya syam pat la syam tio ko Blei shibun